Uba Miral Bonds im MLA kanongpo bat uba Balajit Rani MDC Barim haka khatway trek ujeliu kilasam jingerap balamang nakapla pisa State Border Area Development Program syah nyawtli gishnong ke badon ha kaput Meghalaya Assam. Gishnong ke belayo jingerap pisa mar lai lak tingka kawai hakani kesngi kilong kashnong paham jeri Jowe Belkuri Khulia Rong Saheb Rong Thalu bat kashnong khuswai. Kijing temu jangan ni ke skim kilong ban penbana madan nyele akai kishnong kithau ban chna community hall ban penbahai ki kamra school dala ki jang ki kti ba miral bon ulalet pen khamti ni ke skim shikini kishnong ke bala pedyang sngo bha da ka jing sngo ngo e ki matti jang o Madagasngi nga kumu emde nglayo alat ban lej haki new to league snong haka bede ban pendep ban ai ki pokoda ki bade lang ba jog interstate border area development program ka ba ka total baro kalong ba ar poi lak ye ka bu kan thup ye ki jingarap haki new to league snong ka bu kan thup na do snong jowe ka snong pamjiri ka snong belkuri kashnong Khulia, kashnong Rong Saheb, kashnong Khuswai, ba kashnong Rong Thalu. Kini gidi kashnong ki bengilayo ban ai ki jingerap Madagasgi. Kumang long ipi ka total amount barok gede arpu wilang ha ka bengila sam gila baha kini kashnong kat kum ki jing don kam ki baki ki don kam ki school don ki community hall ki don ki passenger shed ki don ki ka renovation ki school renovation ki jingking ki ban cross chapo Assam bat kam ta ter te kane kalong si benta ban pentikna ba ka scheme ka bede na kam ta ki pajba ka de ban poi shaki pajba ban ba pelut ya ka por ban irung man lagi snong ban ya kendu ya kenong song snong ban suthu ya jing e ki jong ki shaki border ba ka ju ka por ban ai kini ki jingarap na ka benta jong kini ki kampan roy ki bakite ban pendep hapo jong kini ki snong ki ban hapo ke border bat ka Assam mar bukum bangila ban sutu kanong po konosi kaya share la kumno omduna ya ka sau pusan ado san po kilometer border bat ka ki district ki badan cepo ke jela Assam kadang-kadang ku am pentikna kan bangila banyo ya kaning jengbang penmang pisah lang ba jong ka ISBADP bangitip kum interstate border area development program ina pendep Madagasgi badah kini gisi banwan ru inang yo ban lej sakiwi di gisnong banang pendep baki saki arlai tili face kenang bukan long jing mentoy ya ki pajba bang kentiu ya ki nong song snong gi bi ya ki border bakin pentri hok kam kin le bah na ka benta ki por banwan badru nglayo alat ru banrung aka ai ki snong gi prepare ban yo sngo ya ki niki jing don kam ki jung ki bangi scam kan long jing mentoy nong tong pajba kubun balang